Ngi wan ma thina thaiñ Laitkroh te ka lynti ban leit shapoh Sohra, ngi dei shong ka Ramkhla, kine paralok ruh. Te ngi wan. Ki wan katno ngut? Ngi wan 10 ngut. Te ngi jingshisha ngi la wan kham bun, tangba mynta ka dei ka por thung sohlah, te ka dei kam dei lait por thung phan. Te ka jingthmu jong ngi ban wan sha kane mynta ka sngi ka dei ba ngin ai jingkyrshan lang ïa kine, ban ai mynsiem ïa ki nongshna film, ki nong ak film. Te ta ka daw ba ngi donkam markylliang hi. Ta ka daw ngi, ka pynlong ïa ngi ba nga la wer lang kine ki paralok nongrep ba ngin ïa wan ai mynsiem khnang ba kine ki nongshna film ruh kin ïoh mynsiem. Ngi ïa wan na kynhun, ngi pynbeit na kynhun, tangba shu long noh ba mynta pat ka dei ka por thung, ngim da lah than ba nga tharai ngin sa wan biang hi. Kan phi wan na ka kynhun nongrep? Ha, na kynhun jong ki nongrep, na ka. Te lano phi don jingthmu ban wan biang? Ngin sa pynbeit, ma nga pat nang ai tarik, ma nga hap lum biang te. Ka mut phin lum ïa ki nongrep? Ha, ngan lum ïa ki nongrep, ha. Jingpeit jong nga na ka film ruh nga ïoh jingmut hi, namar ba kum ngi ki briew ruh haba ngi im ngi ïa ngat shibun ki jingeh, kum khamtam kum ki khun samla. Te lyngba jong ka jingpeit ka film ruh ka ai mynsiem haba sien haba ngi la ïakynduh ma kane ka jingeh ruh ka dang don hi ka lynti ba ngi dang lah ban kylla kaba mut. Te ka dei ha kato hi ka bynta kaba u khun u pynsngewsih ïa ka kmie, te ka bynta ba la jan kut, te kata ka pat ka jingkren jong ka kmie ïa u khun, ka jingïehnoh ka kmie hadien ka jingwan phai, wat ïa u khun. Te na ka liang jong nga ka pat ki paidbah baroh khoit, sngewbha wan peit ïa kane ka film, ka film kaba itynnad, ka don jingmut. Ta ka itynnad ruh ka itynnad sha ka film, ka don jingmut ha ki, khamtam ïa ki samla ma kiba la ngop ha ki, don ki samla ba ngop ha drug. Na ka liang jong nga ruh nga ai ka jingkyrshan kaba radbah ïa kine ki, ine ba mih ine ka film director, khamtam ïa ki khun samla kiba la im ka jingim kaba long lyngkar mo, kaba set lah ïa i mei i pa. Dei set lah ïa i mei i pa bun sien ka rah ka jingeh. Te dei ka rah ka jingeh te hadien kaba sngewtynnat pat hadien ba i la wan phai kylla kaba mut mo. Bun sien ki ong ki briew, ka miet ba dum kan rah ka step kaba phyrnai. Te itynnad ïa kata ka jinglong jong kata. Te ngi sngewtynnat ba kum ma phi ba phi lah ban pynmih ine ka film, ka bun ba kan khamtam ïa ki khun samla kiba la ngop kane kin ïoh noh ka jingkylla. Lyngba nga kyrpad ïa ki khun samla jong ka Ri Khasi Jaiñtia ruh kin wan ban ai jingkyrshan lem ïa phi kum ïa ki briew don sap ha kane ka kam. Tang ita, khublei shibun. Na ka liang ka jong nga ka long ba ngan shym la poi pyrkhat ba ngan poi ha kane ka jingkhot lane kane ka jingwan ban kum ka jingkyrshan na ka bynta jong phi kum ki khun samla kiba pyrshang ban mih ïa lade, wat lada phim tip kaei kata ka sap kaba don ha phi. Hynrei ka dei kane ka jingmih jong phi kaba ngi ïohi ba phi don shisha ka sap. Hynrei ka dei ka first jong phi ban shna ïa kane ka film ha ka rukom ringdur, ha ka rukom leh kiba bun bha haba ngi ïohi ïa kane ka film. Ngi wan khnang, ym don ei ei ba ngi wan khlem da dei eh ba ngi mut ba ngin shu wan peit kai kum kano kano ka bynta kaba long kum ka drama. Hynrei ngi wan ban kyrshan ïa phi ki samla kiba ïeit eh ki jong ngi ha kaba kum kane ka por kaba ngi ïohi ba ka don ka jingsnai kam snai jam. Hynrei kaba kham eh ïa ngi kum ka jaitbynriew ka long ba kaei kaba ngi kwah ban ong ka long ba ki samla jong ngi kiba kwah ban mih shakhmat mo, ban leh ïa kita ka sap, lada kim don ki pyndon ïa lade na bynta ka sap ban long ka kam. Hynrei kiba bun na pdeng jong kiba bun kim treh ban kyrshan, kim treh ban wan, kim treh ban mih, ki shu shong, ki shu ïakren shane shatai. Hynrei kaba sngewsih ka long ba phin ïohi kiwei pat sha kiwei pat ki state lane ha kane ka ri India kaba ïeit ka jong ngi, ka long ba ngi ïohi sha kiwei kiwei pat ki state ba la shu don kano kano ka sap kaba ki briew ki don, baroh ki briew ki support. Haba ka don ka jingkyrshan na ki paidbah, ka mut kine ki briew ki ïoh mynsiem, ym dei tang ki ïoh mynsiem, hynrei ki ïoh lad ruh ban ai jingkyrshan lem ïa kiwei. Ka pynim ym dei tang ïa i, hynrei la pynim ba bun ba kiba ïashim bynta kine ki film, kiba ïa don bynta bad kane ka film, ym dei tang ma i iba direct lane iba long i nong shoot na ka bynta kane ka film. Te nga te ngam don ei ei ban ong, hynrei haba nga peit ïa kane ka film, nga ka don ka jingkhring ïa ki khmat bad ka jingmut jingpyrkhat jong nga, kaba nga ïohi ka kylleng hapoh kane ka Ri Khasi kaba ïeit, kaba ngi lah ban ong shuwa nyngkong ka long ba la sdang ban tan ïa ki samla jong ngi ha kaba ïadei bad ka jingdih ïa ki drugs lane ka jingdih pynbuaid, la ka long ki drugs, ka kiad bad kiwei kiwei. Hynrei kane ka film ka dei ka nuksa lane kane ka film ka dei ka bynta kaba concern ïa ki longïing ki longsem jong ngi. Kumba kane ka kmie, kane ka film ka ong mo, ka jingbakla ka dei na ka haba nyngkong ba kam lah ban sneng, ban kraw lane ban naduh ba nyngkong ban ai kata ka lynti kaba bha eh na ka bynta u khun. Ka lehse ka lah ban ong kumba i la jied ïa ka kyrteng ruh mo, ka lyngkar. Te mut ïa une u khun ka ai lyngkar, ka ai ïaid katba u mon ha kaba nyngkong. Ym lah shuh ban teh lakam, ka ong ngi kwah ba phi phin wan sha ka jingkylla bamut shaei, kylla bamut haba naduh ba nyngkong phi la ai lad kum uba im lyngkar. Hynrei ngi sngewtynnat pat ba ka nuksa sa kawei kaba ngi ïohi na kane ka film ka long ba, kaei kaba ngi sngewtynnat ka long ba une u khun wat hapdeng ka jinglyngkar u khlem ïehnoh, u khlem ïehnoh ban kylla ka bamut. Te ngi kyrmen ba kiba bun bah na pdeng ki khynnah Khasi jong ngi kiba im ha u drugs, ngi kyrmen lang ba kane ka film, kumba kane ka film ka ai jingkyrmen ba kin kylla bamut, ngi khot ruh ha kane ka sngi ba ki samla Khasi jong ngi kiba im ha u drugs, kiba im ha ka jingdih pynbuaid, ngi kyntu ïa ki, ngi khot ïa ki ba kin wan sha ka jingkylla ka bamut, ba kin wan ban lait. Namar balei? Kane ka jingkhot jong ngi ban kylla ka bamut ka long ba u drugs u khlem pyndiaw tang ïa ka ïing ka sem, tang ïa ka kmie, hynrei wat ïa ka imlang sahlang, hynrei wat ïa ka jingïeit u la klet noh. Mo, nalor ba ngi long ka jaitbynriew kaba dang rit, lehse lada ba bun na pdeng jong ngi mynta ngi hap ïa ki drugs, ngin nang rit namar ngim treh shuh wat ban ïa poi sha ka shongkha shongman ha ka burom ka akor ne kata ka kyntiew kurim kaban ïathoh don burom. Te sa iwei i nuksa iba nga kwah ban ong lane ban kyntu kane ka por ka long thik ba kumne. Haba phi kwah ban ai mynsiem, nga ïohi ba dang ïa kine ki sngi phin ïohi ka Shillong Lajong Football Club ka ïaleh bad ka North East Football Club. Ka North East ka dei kaba ngi tip ki player ka la don kiba kham heh, ki la lah ban shim ïa ki player kiba kham bit. Hynrei ka Shillong Lajong ka jong ngi ki don ki player kiba biang, ngam beiñ haduh mynta nga sngewtynnat ba ki player jong ka Shillong Lajong jong ngi kiba mih na kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi ki lah ban ïalehkai haduh, te ngam poi pyrkhat. Te ngi la sngewthuh lypa kum ka jaitbynriew ba ngi la sngewrit mynsiem hi namar balei ka Shillong Lajong ka la rit eh ki player mo, ngim lah ban thied. Hynrei ka North East ka la don lypa ba heh. Hynrei haba ngi leh ai mynsiem, haba ngi leh kat ïa katu ka East Bengal kaba dei ka team kaba la paw bha hapoh ka ri India, hynrei ngim ju poi pyrkhat ba ka Shillong Lajong ka lah ban pynliem noh da ar kur mo, nang bakla shi kur lane ar kur. Te kaei kaba nga kwah ban ong hangne ka long ba lada ine i jingthmu jong kine ki nongshna film i dang pyrkhat bapli ma mano ban wan ban kyrshan la ngi, la ngi wan, ka long thik ba kane ka jingheh jingkhraw jong kine ki player bad kine ki nongshna film kan long kumjuh kein. Ka mut kine ruh ki don ka sap ban ïaleh football, ki ïoh te na kane ka jingïaleh football. Bad kine ruh kiba don ka sap ban shna film kin ïoh kein bapli ban kyrshan ïa ka ïing bad ban kyrshan ïa ka imlang sahlang kiba donkam katto katne. Dei namar kata ka daw ba ka Shillong Lajong, ngi lah ban ong ka Shillong Lajong ka jop ïa ka East Bengal, ka ïakhun tyngeh ïa ka North East, dei da ka jingai mynsiem jong u paidbah, dei ka jingmih jong u paidbah, dei ka jingsupport ka jong u paidbah, ka la jan poi ïa ka Shillong Lajong kaba tang khyndiat eh ka shu lait ban rung sha ka final. Te ha kajuh ka por nga ngeit ba kane ka film, kane ka lyngkar kan kylla long ka final na ka bynta jong ki khynnah dih drugs hapoh kane ka Shillong kaba ïeit ka jong ngi. Bad tang kine ki ktien kiba khyndiat, khublei shibun.